ki khubor ka bate si TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. Ka Umtrew Winter Beach Festival. Haka khat ar bat khatla terigu January ar hajar ar pusau. Hadangar balat East Khasi Hills District. Hakaway ka jingja pasngusi, kaway ka Longkmie, kabadang kumba lai pukandai snem AA karta, Khlad no Hashen, na ka jingban ginarpai ba Khyllem ka Trok, hajingking Umtrew, Ribhoy District. Kani kalaja hakapor saw baje lala nriw minute, hakabalaong ba ka Trok kit post wala kaya suki-suki. Henry badkut kensan ke trailer, kala lek Khyllem no bat ban ya ka kong clearance nong si, ya ka baju khot ikong he. Kani ka Trok kadai kabadon yu number JH not Sun CX saw R kendai Sun. Yau driver ki pulit kila kem bat kit chathanat hau sning. Kadba ki crane bat ki JCB kidang persyang ban khle bat ban sei ya kamet balas syaban.